Bakhuid hangin duwain nagabenta ka jingja taid bam jukut min siyam jong Taïew Kriam. Maar lijst baat like sao. Lijst baat like sao. Hang ning ya lum ya era utrai ban ai la kangu la kadem haduan you blaze right and run unong bu unong tau ubait basumar yangi you blaze right and run unong bu unong tau ubait basumar yangi. Kohiman koparato ngin sngongo yaw jisu nagabenta ka nega step nagabenta ka nega sngiu Trai ka balay po baka bor jung Trai ka nang sizo hapo jung I vei pai vei nganang IT baro ka jing ang nu jungi bar ka jing domo jungi ngi wanra kerpang hakamatu jisu ya ki bapang iba shitam kamdame don bun ki himen ki para ki bapang ki bashimanda ka nega mas Bakhuid nala ka jungi inkasem don ki baduwai nagabenta ki batiaha ki hospital baper ki bapule jingai ki basamaraway ki basngo kenja ki basngosi ni vanra bar ke jingdumu baka bor jisu nam pau haki baro hakane ki yukrish Bakhuid ha kerteng upa baru kun baru mensi Bakhuid ka jinga e jungu Trai jungi u Jesu Christ bar ka jingi jungu ble lembar ka jinga sulak jungu mensi Bakhuid kindon rengka bat pi baro Tongi sangesh par ben ko slai halaka don ur kemen siam. U Jesu kinti buram yaki bri bas ngeverit haka jing to wai. Ba pla yaki pop. Bas ngauto shai yaki jing talot ki jing to na. U Jesu u sa jingai na ki bri ki ba buri yaki jing talot. Ki ba pingsan yalade. Kohimen ko para pon sin haka jingim jongi. Ngi pingsan yaka jingim jongi. Banyaka ba ngi duwai, banyaka ba ngi pendrit yalade. Banyaka ba ngi aiti yalade hau Jisu. Ai baka bor Jisu nang seiso hapo jongi vei pai vei. Bandup nang lait luid na baraki pop. Tongi nong yaw Jisu haka nega por Jisu ngi long ki batalot. Ngi long ki baduna harukam. Bun sin ngi ngop shingop haka pop. Ngila persyang ban lait luid. Henry yalade shimet ngim don por. Pinyo hangi ke jingai e. Ke jingkarku. Jome krampa ngindup la. Ban job halar ke jing talat. Halar ke jing dona. Duwai na do ka donut. Ba unang irap yung iway pa iway. Ban long ke balait luid na ke jing dona. Ke jimlin basunyo ki pop baro. Jisu beid map yengi. Sait kud yengi naki pop baro. Ngila pensol si yeme. Dagi jimba kala jongi. Dagi jing talat ki jing tuna jongi. Ngila lang ki basarong. Pat ngim shim la pendrit yalade. Map yengi. Nga pala. Ha ublay padon bor baro. Padi happy ko himen ko para. Bangarale pop shibun e. Dagi jimparkat. Daki tin, daki kam, daki jingle klet, daki jingle palat janga, daki jingle palat janga, daki jingle palat bakrap e janga, namar kata karpadi kamaria Bakhuid, kabaya isa kati soti, yaki angel bat kiri kuid, badi api ko himen ko para, benduwai na kabinda janga, how Trai ublay jangim, ublay badan board bar o ni sune yangi. Barandala map igi pop jangi. Penyalam yangi syaga jingem bam jikut. Amen.
Isneyangi Trai kenrat ko ble Isneyangi Kristo ma ko Kristo rap konyang penim jangi penim yangi Trai kenrat ko ble Isneyangi Trai kenrat ko ble Isneyangi Kristo ma ko Kristo rap konyang penim jangi penim yangi Buramu blei Sajron Badak Kendau jingsu Haki ben riu baro Badon kamon baba Ngia ya royami Inambang imani Iyai pendon burom Bangis nunguyami Bangis nunguyami Trai ko mesim beneng Ko padan bol baro Ko kun marwe upa Ko trayu Jesu Christ Ko kun marwan ublay Bakit ki poverty Tobliang ka jingerpar Tos no seneyangi Tos no seneyangi Deta mame Bakhuid Deta mame Trai Uwe bahaklitam Mame ko Jesu Christ Mame bayay long blay Hajing yalong kaway Baduman sim Bakhuid Hakaburom upa Hakaburom upa To nginya duway Giduway nagabenda ki jing tumu baper ka jangi Giduway nagabenda ki jimpang jing shitam Bau Jisu nang isne Bau nang isne ki ingasem jangi Nang isne ki bayid batayin jangi Unang kindiw paro ki briw Badon hapo ka jing talat babun chay Giduway nagabenda ka suk ka sain jaga pertay Giduway nagabenda ka jing roy janga jinge daga pertay Babaro kin mane Giduway ki id yaw Jisu Ko blay badan bor baro ba im junam to pin roy ya ka jing karmen bat ka jinge jangi bat to penlong yangi ban id ya kaba me hukum kenamba nginlong ki babit ben yo ya kaba me kular dau trai jangi Jesu Christ kun jami uba im bat sanshar rengkat bat me haga jingelong kawai jang men sim Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kacing pule na kitab Ustirat. Utrai uday unong bisyar, bat ha u don cing lek siliang. Un lek siliang ha kabaya day bad ubadob. Bat unsyak skor ya kacing kerpat jong uta ubala syak lek bomhok. Un kentai ya kacing duai kerpat jong ki kun suet. Lem ne ya ka riu kentai ha kabaya tu yala kacing sipa. Ya uta ubale kakam kabapen sumubhaya utrai ensa pediang. Bat kacing duai jong u kan kot haduk kilo. Kacing duai jong bas ngurit kasam ya kilo. Bat tengan haduk
bahkan dah poi ha utrai. Om kenyo kathadu ba ubalor tam dawan cungo ya u. Bat unong bisyar bahok ay akarai penkesan. Bat utrai om penslam lemne yaisya ya kibomman. Kaktin jong utrai. Kasam lai pasau nambal nyos pakan riu. Nambal nyos pakan riu. Sim kan tikon keban ingkong kadekot keban ingkong bat bakadu. Tuan matuk mi putrai. Uyai long baspon baba. Nan yai ker kuyu trai jonga ker ku haman kapor. Kating yaror miang shentur menta babarabor. Men sing jonga gank men utrai gank men kibatebno. Tuan yang ipen krau utrai gank tiu kertek lembut. Tuan matuk mi putrai. Uyai long baswan babau. Udon hajan bapa donut keshan kibas nyelsi. Nating tinter babun utrai unsa belanyaki. Utrai unsa belim mem sim jogi syakri jomu. Unong penrem ya uweru ubasyan ya Tuan matuk mi putrai. Uyai long baspon babau. Kacing pule ke baaru. Kacing pule na kisithi baaru Paulus Bakhuid Timotheus. Ko bai ngalapoi ha ka klimat bansha kenya. Kapor jong kacing klat no jonga kalapoi. Ngalayale ya kathma babha. Ngalajob ha kamare thong. Ngalari kendong ya kacinged. Nadu menta lapan am na benta jonga. Ya kapan sniat jong kahong. Ya kabau trai nong bisyar bahong ay hanga ha kata kasngi bad om tang hanga hi henrei ha kito baro ki bala khmi nanti dik dik ya kachingwan pau chong ha kachingya sa da baning kong chonga haying bisyar om shemdon bayasha yanga baro kila ino yanga wat ai bay an kano po persha yaki henrei utrai la yang ban nga bad la ai hanga ya kaching klan Banela pura yagaktin. Knang baki centil baro kindub yasngau yaka. Kumta la pelajanga na kasentur using. Utrai un pelajanga na baro kjing sneu. Bad unri yanga na kabenta kahima beneng jungu. Hau kanong kaburom junom la junom. Amen. Kaktin jong utrai. Alleluia. Ulapan yasuk ya kapertai halade klem kenshu ha haki ya kicing le palat jongki bad ulapan khamti ya kakubor jong kacing pen yasuk hangi Alleluia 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 Utrai undon reng kad bat pim Ringkat berpiru Kajing puli naga gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Bagurom kami kutrai U Jesu ulakaren ya kane ka parshi hagi to ki briyu ki ba kain ya lade ki ba hok but ki ba ibain ya ki wepat.
arngut ki brio ke la leit kiu sha ke temple ban duai uwe ulalong u parisi badu tau we pat u nonglum kajana u parisi ulayang badula duai kumne halade koble na aingu yame bangam long kum ke we pat ki brio ki nong kini jubor ki bam hog ki nong klim ne kumba long une u nonglum kajana nga sha jingit ar sin shi Taïew pat nga ai ya ka shi benda na ka shi po na ka jingio jonga henre un nonglum kajana da kabayang sha jingai klem da nut wat ban kemit ela ka kemat sha bening ulatit ela ka shadem u ong able to isne yanga u nong pop nga ong happy ba une ubrio ulaleit pai shalaying ubala shas pengsan ben ya uto uwe pat naba jaruba pen kraw yalade en sa penrit but ya uba penrit yalade en sa pen kraw ka gospel jong utrai Kajiro Yameko Chris. ko himen ko para bayir ka utrai Jesus Christ ki jimpule minda kasni ki hikai yangi halar ka rukam bangi deben im haga jingim mensiam kumno ngilaban penjanaya ka jingim mensiam jongi baro mangi ngitrang ban penjanaya ka jingim mensiam baro mangi ngitrang ban idiaw jisu baro mangi ngidon kapo jongi ya kata ka jingkwa ban shakriyaw jisu henre don bon gi briu ki bakala ha ka rukam bakiyade badu jisu lese ki pengsan yalade halor ka jingim mensiam jongi kumbang yusngo naka gospel mindakasni u jisu u wanra hakama jongi bangim de ban snow sarong halor kano ka jinglong mensiam jongi lada ngiyo madia ka jingi du jisu ngide ban sngo yaw jisu bomde na marba ngi Trai shitom ilalaban roy haga jingi du Chris henry ya ka jingla jongi ban idiaw jisu ya ka jingla jongi ban shakri yaw jisu ka wanna beneng lada uble ai lada uble penbit yangi lada uble shay yangi ban idiaw ngimla nagata katao haka gospel jongi yanis jisu gi on lemda upa ukring yangi ngimla ban van sha u jisu malla ka benta jonga jingim mensiam katre da ka bor jonga beneng da ka jinga e jonga beneng bad haba ngi pendrit yalade kata ka jinga e kan stang ban wan tuin halo jongi Nius no na ka kitab sirak unang to sirak ubatay shay kadar yangi yaki basarong ki sajingay na ubalay ka jing sarong ki penjingay na yangi na kata ka jingi du jisu ka jing sarong ka kanglad ya ka jingur ku jong ubalay nang da udang yay bateng ban ong ya ki jing duway ya ka jing karpad jong ki kun sweat but ka jingkar pa jangi rikende ka poisha uble usnap kalo ya ka jingur jangi kun sweat uble usno ya ka jingur but ka jingduai jangi rikende namar kilong ki bru batale kilong ki bru bamdon mano ban shania habangis no marwe ha ka jingim jangi ngis no tu ya ka jingkar dor jangi jingyai ne badu ble ha ka jingim jangi henre ladang idon bun ke baro ngi shania ningkong ye ke badon lese kalabalong ka spa jongi kalabalong ka nam ko burom jongi kalabalong ka jing star jongi ngi perkat yalade ngi tip hi ngi nang ban le ngi nang ban em ngi nang ban kamai ngi nang ban peniade bat ki briu bad habang is ngo biang yalade ka jingma kalong ngi jinga hai nau jisu
Ngi jingai na ka jinggerku, ka jingsngo biang yalade ka penjingai yang inau Jisu. Ka jingsngo biang yalade ka pelong yang ki basarong ngi perkat ngim don kam eye, ngim don kam ki parabrio, ngim don kam ya ka jingduai, ngim don kam ya ka jinggerku penban ngi stang ban pelong yalade ubele penban ha ka jingim. Kumbang yusngo na kane ka gospel mendakasngi. Arngut ki bru kilale duai, uwe ulang nongpop, uwe ulang Parisi. Badu Parisi ula perkat yalade, ulang uba penbiang na dong syadong haka jingim mensiam jangu. Bad bun gibru ngi perkat ko meniu Parisi. Uniu Parisi ula perkat nga pendap jana ya kenyam gerukam. Don bun gi Kristan gi perkat nga lei jingya seng sngi utrai ngam ju pep jingya seng sngi utrai nga sha jingin hakis sngi toding Bakhuid nga sha jingin hakas sngi balang berdepe bad ngi perkat ngi penbiang na dong syadong ya ka badawa na ka balang ya ka jingkan sho balang bad ka jing sinyang balang bad ki weki jingai snobha bad ngi perkat yalade ladanga pendap ya kene baro ngalong uburiu ubabiang bait ladang alala ban pendap yakane baro kabala kenduda kabalang ngala kelalong ubajanai henry shalindet pat rengkat bat kane ke jimpin de baro ngile ya kie baro bamlong ban em Don bun gibriu hakene ga jukkaba menda ki kenya ke niam hakene ka dor ki kenya ke jinge hakene ka dor ngala pendap ne yam yakane te bale pat ki kren kumne yanga ngala penpiang ne yam yakabala dawana kabalang saka e pat ngade banle kane kala ballong ga jingli jong bun gibriu hakene ka juk bun gibriu ki ngalong ubriu ubabiang lot ngalong uburi ba penjana ya ka jingem janga ke ko himmen ko para lemba ka ne gospel u Jisu ubta hangi u kendu yangi kata ka jinglong kata ka jimparkat kamla ban yarap yangi ban poisha baneng kata ka jingle jongiru kamla ban yarap yangi ban poisha baneng namaru Jisu ong une uburi ba wansha ke temple ula yang da ka jing sarong badula kren da ka jing sarong badula ula batai da ka jing sarong ya kie baro ubale bad ula klet pinban ya kaba ula klet banle ne ya kaba ula le bamde ha ka jingim jongu ula pengsan yalade ula pengsan yalade ula penkarau yalade hakamatu Trai ngalong ubriu bonsin ngitip abang ngistang ban keren da ka ba nga kata ka kelalong ka dakka shinjang ka jing sarong bad ula pinlong yalade ubele hakamat ubele bad ula kindiu yalade kampalat ya ubele kadba ulayang haka temple bonsin don ki brio ladangi paid ya ke rukam ki brio ki vanchi menda mas Bakhuid haki yimane ngila ban yoyi ki brio ki ba van lezi haki jingya seng ba per kidang pen kraw yalade haki riang ka be tenteng don ki brio ki pen kraw yalade da ka ba peni ya kaspa jongi Don gibru ki pen kraw yalade da ka ba penny paid ba ya ka jing start jonki. Don buon gibru ki pershang ban penny yalade hakamat ki bru wat haba ki wan ha ki mas Bakhuid ha ki yimane. Badu Jisu kadau yangi vei pai vei ki ba don kum ka ne ka jinglong badu ong ngiru ngilong kum uneu Parisi. Ngi perkat ngidang lebha ngi perkat ngi pindap jana ya ka niam gerukam henry ka shalindat jang ka jingim ngi le ya kine baro ban yo buram hakamat ki brio ban pengsan ya ka jingim ban ngim ju don ka jinglong ban pendrit ya lade kindiat ban ong nga unong pop ngi ken mau Shusin haba Pop Francis udang ialap udang keren ba ki paid ba uang ngalong unompop ba plitam hapadeng ki brio baro bad haba ula ongkum ne
udang le ayu udang im ya ka jimut jong Jisu ula ong ngalong nong pop bakraw tam henry buna preng jongi ngi persyamban pingsan ya lade tendeng don ki brio ki leit pla pop ki ong ngam don pop eye ban pla henry ngawan ban pindap ya ke rukom namar ngayoi ki ve ki leit pla te ladang ngam leit kamlong namadak ka jing shisha ngam don kam ban pla pop tentang yus ngo kum kini ki brio tentang yus ngo ki brio ki kran haki inga sem jongi sale ayu bang leit mas ngam do dan kam ban leit mas hakabasyong haying ronga nam ban duai don bon ki brio habang Sngi ki lese laban lang ki mi ki pa jongi lese himmen ki para enda ki la kenjo ke jing star jonga parte ki stang ban ong te ngam ju le pop eye ngam ju le pop eye kabamut ngalong ubahok ngam don kam sakrament ngam don kam ban le duai ngam don kam ban pule bible ngam don kam ban puzon ye ke jingi jongo bale namar ngalong uburi ubabiang lud kane kade ka jinglong jonga perte badha ka bahikai halar ka jinglong jonga ni uburi uparizi ujisu ukadau omde tang uni uparizi henry ujisu ukadau yanga badiepi ban ong piru pidon kane ka jinglong nang da ujisu peni hangi Uwe patu buriu unong pop unong karang kajana mauru ula iyang kaju ka jaka kaju ka imane kaju ka jaka badon uble henry ulalap ujizu ulalap jingisene henry uni uparisi shimpatla banlap yakaba unong karang kajana ulalap ulayakandu ulayamad unong krong ka jana shimla pen kraw yalade pen banula pen rit yalade kumbangile yos ngoina ka kitab sirak ka ba ang ya ke jingdu wai jong ki bas ngeurit ka kot ya kilo but kasam lemba kilo namar ke jingdu wai jong ki bas ngeurit kasam lemba kilo but ka poi shak hakamat uble buna preng jangi ngim don bor setia ban sam lemba kilo habangi duai ki jing duai jangi kam kot ye kilo ne kam sam lemba kilo namar kamina ka donud basarong kamina ka donud ba pengsan kamina ka jinglong kaba sngokoy dialade henry uni unang karong kajana haba ula duwai udon gabor hapo jangu ban sam lemba kilo ko himan ko para ngidi ban soto lemba kane ka katino bale ba malle ke chingduwai kabadon gabor ban sam lemba kilo kinlong ki chingduwai kabawanra jingker ku ha ka jingim jangi ngidi bandon ga jinglong jong uni unong karong kajana ban ong ko Trai ngalong nom pop bapli ngidi ban lom baslur ban ong ngalale palat ha ga jingim jonga ngam don hok eye ban yang hakama tu Trai kumbala duai uni nong karong kajana bat kane kalong ga jing duai kabaplai luid yangi kum kane ka jai jing duai kawanra jinggerku haga jingim ka ketino ble ka ong uni uburiyo ubapla bangalong nompap baple ulaw lay pai daga jingsuk mensiam baduta uba pengsan yalade ulalet kalem uble na yimane bun ki buriyo ki balalay siya yimane ki lait pai kalam jisu namar kane ka jinglong bon ki bru ki wan shimmen da mas bat ki jing yaseng bat ki jing duai ki leit pai klam jisu klam jingerku klam jingsu klam jingemen na ki mane ngilaban paid ngilaban yoi ngilaban puson ialade katno sin ngilawan pai na ki mane klam jingsuk katno sin ngilawan pai na kamas Bakhuid klam jingkemen
kat no sin ngila wan pai na imane da ka jing sarong padu Jesu ong bun ki briu ki balaleisha imane banduai ki wan pai tili klam Jesu pinban ki wan pai biang da ka ba pin arsha iya ka jings niyo kabaharukam lese ki wan pai dau bammen om badu Jesu ko himmen ko parang ngiyos ngo nakasiti jungo Paulus Bakhuid Timothy ula telud yalade ula perlong syakri yalade ula penrit yalade minta uap naka jingis ne ka jungo bale wap naga binda ka jingis ne ka jungo bale hadin ba ula treshitom daka jings ke writ mensiam kane kadeka jinglong kabangide bandon ha ka jing dohai ngimde ban kran sarong ngimde ban yang sarong ngimde ban pinman hok yalade namar ban pinman hok ya ka jingim jongi ka shong tang ha ka bor pinya jongo Jesu ngiduai ha kane ka mas Bakhuid pamangi iwei pa iweru ngindon kata ka mensiam jong une unong pop bangi iyang hakama tu Jesu ngishimenda hakene ka mas Bakhuid da ka ba penrit yalade ban ang ngalong ubab nong pop ngalong ka ba nong pop ngalale bun ki baro bad kat bang istang ban no ngilong ki nong pop ngimdon hok eye kata ke jing tuwai kan stang ban sam lemba kilo ban poi hakama tu Jesu be id karku kardo iyangi pelong yang ngiru kibas ngeverit mensiam baka jing tuwai kabangi pelong hakene ki Eucharist Bakhuid kan sam lemba kilo ban poi hakamajame bamen penhap ya ke jingor ku halo jongi bangin mino nakane ki Eucharist Bakhuid daka basut mensiam daka balait luit na ka jingte jingkum daka balait luit na ki pop ki sang jongi daka balait luit na ki jimpang jing shitom jongi enyaro ya Trai Jesus Christ Ngai Juble upadon por non sao ka bring bat ka kendel ngai dukun marwe jungu utrai jungi uji Sukris namun ya udahu mensim lakana mari te soti la shaya ben shasya narna Shabling Usyong hakakamon upa Uwan padban bishar yangi Nangid haumensim Bakhuid Bakhuid Hajing mapapaji mipan Barajingin kaba juku Amin ko himmen ko para hagane ka sngi Trai balai po nginamwan ra hakama tu Jesu ya ki jingang nuul babun jongi hoit ngilong
ki kun ki batrang ya ke jingkar ko ngi duai na ka binda ka balang ngi duai na ka binda ke jing tumu jeng ki bun ki bru ki batalot ki bange jengi ngi duai na ka binda ka perthe baro ka we bahaka bor jengene ki Eucharist Bakhuid kanang sutin haking ka sem hakikumen ki para haka donur haka men siem jengi baro ngi duai na ka binda ka jingai Kajubab kalong ngi kerpat ya me ko trai. ngi karpad ya me ko trai Na kabenta pa bakho chongi u bishop jongi kirindo bat ki katekis. Bada kajing duwai minot kindub la ban shem yela kajing long nong pop. Kindub mat ya kajing isnei ublay bat kindub snyotu ya kajing eat ublay. Ngi kerpat ya me ko trai. ngi karpad ya me ko trai Na kabenta kane karampai Kristan jongi. Baman kajing le niam sngi utrai. Ngindub la ban pan map na ublay. Da kaman sim basngur bat bas nyuret. Ngi kerpat ya me ko trai. ngi karpad ya me ko trai Na kabenta iway pa iway nangi. Bakat habangi pediangi ka sakramen jing penyesuk. Ngila ban snyotu ia kajing isnei bakrau ujong ublay. Bat ban snyungu ia u na kabenta kata ngi kerpat ya me ko trai. ngi karpad ya me ko trai Na kabenta kibriu hatmir jing yap. Bada kabakmi yit yala kajing iem baro. Kindup shem yala kajing long nong pop. Bat ia kajing isnei ublay. Te kumta ban pen kloy ban kela kabamut. Bandup yo jing pen iem ngi kerpat ya me ko trai. ngi karpad ya me ko trai Na kabenta kibriu baro. Bada kabas nyotu ba omla ban pen iem yala de. Da kabor la jom. Kindup kerpat da kajing snyorit ya ublay. Ngi kerpat ya me ko trai. ngi karpad ya me ko trai ablay ko pa pas bun ba yisune pediang ya ke jing karpad jing ki kon jame ki ba penrit ya lade hakama jame ba ke ne ke jing duai ka bangi pelong kan sam lemba ki lo ban ken jo shabeneng bangin dupla ban yo ka jingkar ko kum ka jer halo jengi iwei pa iwei halar ki ingas em jengi ngi pania kene dau Chris utrai jengim Amen. Chim number lies pandru kundai. Lies pandru kundai. Priong kuk paya upu bangi terwa. Priong kuk paya upu bangi terwa. Penkalai long yau chakamin Bakhuid jongi. Top diang jin terwa bari jongi. Priang kuk paya kawan bangi terwa. Priang kuk paya kawan bangi terwa. Penkalalong yakang syakamin kasnam jomi. Top diang jin terwa bari jongi. to ya duai ko himmen ko para baga jinkinia janga ba jumpi kallang ka ba pediang khon hau blay upa ba dan bhor ba ro To try niang sing kanyara kiti jongpi. Na kabenta kaching rong kaprong kerteng jongchun. Kaching mentoy ni nagkakalang ko jongu barong kaway. to pai ki kamat jame ngi karpad ko trai sha ki jing tarwa bangi vanra ha ka burams em jame ba ya kata ka ba la pendep da ka jing shakri jangi yan perlong kam dam naka benda ka buram jame dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Ringkat bapiru. token tiu yala ki donut Ikan tiu ya kisah utrai. tongin aingu ya utrai ublay jangim Kashong hok bat kadai. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka ba aingu yeme ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam chikut lemba utrai jangi u Jesus Christ nama da ka jingka ya ula pentima ya ka jinglam bruyu barim ba da ka jingsha shitom jangu ula pendam no ya ki pop jangi
daga jingmi pa jangu na ki bayam ula pli ya ka linti shaga jingim bam chikut ba da ka ba ukiu shame kopa ula pli wam ya ki kerdop ka beneng bat namar kata rengat bat ka kinhuan changi angel bat ki rikoid ngirwai ya ka jingruai ya ro yame bat ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, Bakhuid, Trai bleki pai, Nempete sawan akaburam jome. Hosanna, Hosanna, Torah you bless Jadron. Hosanna, you bless Junon. In Yaro you bawan, Hakak tertengu Trai, Nempete sawan hakaburam jome. Hosanna, Hosanna, Torah you bless Jadron. Hosanna, you bless Junon. ko himmen ko para kane kalam ko por ka bakar kotam ka ba phlatam duai daga jingeit ka baskem daga jing sngeवrit men siam ba ka jing duai ka jingang nu jangi kan sam lem ba ki lo ban poi shau jisu ban poi shau upa ban poi shau men siam Bakhuid ba ba mangin dap da ka bor men siam Bakhuid ban longi bas sngeवrit men siam ban longi Bakhuid ban longi bas iso ki duai na do ka donut ko Trai pen slay yangi pen gandang yangi pen koi pen kia yangi pelai luid yangi dashisha melongo Bakhuid ko Trai kata mei jong ka jingkuid barom namar katangi karpadiame to pen kuid pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba payo men sim jame kum ga jer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangu Trai jangi o Jesus Christ haga por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upo badaka baingu yame ula kedia yavu badulai halagi senran u ong to shim bat bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti na ka benda jumpi haka ju ke rukamendala la bam ula shimya ka kuri pada ka baingu biang yame ulaya ka hala ke senran u on to shim bat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jonga jutang batte mai bat bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jombi ba naga benda ki babun naga benda ka jimma ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakar dor jangu Chris, tapi pen kuid yang men siam hadim pen koi pen kia eki bapang di bashi tambaro, ya dai yang inau bamen. Kajimaya jongka jinget, kata sin bangi bamyune upu bangi dina kali kakuri ngiben na kajing yap chong mi kotrai taradung namar kata ngi ke bapel menda ya ke jingya par ke jimmi pa jongum ngi tarwa hame ko Taïew pu jang ke jingim padia ke kuri jang ke jim penim ngi da ai ngu aidem namar mela nyu yang ngi ke babit
Benia hakama jame but ben shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me. Ba ngi ki bayo binta hakamet but gasnam ukris. Ngin long ki bala pinyateli kawe da umensiyem Bakhuid. Token mau ko Trai ka balang jame. Kabala priang hasatala ka partay. But to penjana ya ka haka jingir. Rengat badu liya uppa Bakhuid jangi. Uvil badu bishop jangi. But bahar ki lingta but ki riniam. Token mau lemru. Ya ki himen ki para shinrang but kindey. Kibela yutia da ka ba kermen ya ke jimmy pa. But ya baro kibela klat no haka jingis ne jame. Top diang ye ki. Shaka jingsha ka kama jame. Toisene yangi baro. Mi karpadia me. Barengkat par kamaria teiso di Bakhuid. Ka kamejo ngople. Ujaso Bakhuid kurim jaka. Ki apostol Bakhuid. Francis disease Bakhuid. But bahar Greekoid kibela pen sabay me pateng la pateng. Ngin lang ki babit. Ben yo bintalem haka jingim bam jikut. But bangin ro. But pindon buram ye me. Da ukun jame. U Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu. Kalong hame ublay upa badan bor. Haka jingalong kaway jungamen sim Bakhuid. Barro kaburom bat ka jingaro. Junom la junom. Amen. Kohimen kopara. Tongin duwai kumba ujisu la hikay yangi. Nagabinda babun ki jingdumu ki jingdon kam jangi. Iwanra ki jingdumu shimet. Ay baka bor Jesu nam pau hangi. Kum ki jingduwai jangi rikinte. Kum ki jingduwai jangi kun swet. Kopa jangim. Baha bening kalong ka Bakhuid ka kapten jame. Kanwan ki hima jame. Kalong ka mon jame. Hakin daw kumbaha bening. Tuwai yangi minta ka jimbam jangi. Kabahala kasmi. Patamap i kirengkang jangi. Kumbangi rungi map i kabeles niyo yangi. Padwatilam yangi siya ka jimpen shy. And ray topalite yangi nagabas niyo. Topalite yangi ngi karpat ko Trai nagi jings niyo baro. Haga jings buon jame. To ay jings sug jings sign haga sngi jangi. Knambada ka jingyara ka jingis ne jame. Ngilait baro bona ka pop. Pan nginyo jingyada nagi jing jar baro. Kadbangi dang ap keme lendi haga jingkarmen Bakhuid. But ka jingwan pa jungunong penim jangi. U Jesu Christ. Namar ka jongme kalong ka hima ka jongme ka bor ka buron ta. Ko Trai Jesu Christ may ubala ong haki apostol jamme. Ka jingsuk ngay happy. Ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pedigi pop jangi. Henry ya ka jingay janga balang jamme. But ha ka jings buon jamme. To ay hakaya ka jingsuk. But ka jingyatele kaway katkum ka mon jamme. Mame uba im bada basensya. Junom la junom. Ka jingsuk ko Trai kandon bara bor rengkat but pim. Ringkat bat pi. Dap daga jingido Kristo ngini ay markelia. Ko kun lang brod me bakit no kipom kapertay. Tos ngeu sen eyangi. Ko kun lang brod me bakit no kipom kapertay. Tos ngeu sen eyangi. Ko kun lang brod me bakit no kipom kapertay. To ay jing sug yangi. Hakami ukun lambro janga balai. Hakami bakit na ka pop janga perte. Sukito ke bala korsha ka jingawai janga ukun lambrot. Henry janga katin bakmensim janga kan sakyahi.
Paksan. Harus Paksan. Menurari genja penhabda kamana yukun Israel obsada upu bapelang ngalong upu bayan abnen uong Trai Jesu unyo jingim kabom tukut babam duni upu kani kari kamejongan kani kasnam jongan babam kamet badi kasnam usa uim hangang kentin batyang ulapeni bapenim kaperten upu Ko Trai Jesu ngi id yame ngi mane yame ngi aiti hame ka jingim changi amar ba mela wan hapo ka donu changi hapo ka men siam changi lemba ka ni ka communion Bakhuid lemba ka communion men siam ha ka bang yaswa lang ka way but me da ka jing trang jang ka donu changi karko kardo yangi baro kendi buram yangi baro hikai yangi balong ki bas ngeveri kadwangi dang duai ha kama jame naga jing dia pang jangi naga jing kor dit janga jingem jangi naki apadengi jing dalat babon jangi apadengi jing sausi jangi apadengi jing jenjar jangi ngekar paadi ame ko Jesu bamen van ya rap yangi bamen van kta yangi bamen van pen koi pen khia yangi bamen van shimde pura yangi bamen van men yalam lendi yangi bamen van men persad men siam yangi bamen am pen kamen yaga jingem jangi ai boring e Jesu pen slay yangi Jesu pen gandang yangi Jesu pen koi pen khia yangi Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 itu wai dak jing rio play ke jing tu wai jubilee ina gar padia Jesu ban pinjam yangi pura dak jim penchetam shipar ko pau ba habening to ai ba ke jing eight ba mela ai hangi hau kun jamme Jesu Kristu himen jangi bad ba ka telij ding jang ke jing eats bun kan klang haki dulu jangi dau men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ke jing kermen bala kerku naga binda ka jingwan jang ka hima jame pai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi shaki nunglur lengka bam ju shangtai ban bet ye ke simbai jang ka gospel to ai ba ki tu ke simbai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben riu ba ya ka parthe mariang baroka we ha ka jingkami lindi batikana ya ka bening batimai ba ka parthe batimai haba enda ye ke bo jang ba men la wengno kaburam jame kan ting shine juno tai ba ka jinga e jong jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim jong jing karmen ya ga jingang nut ya ke tiar jingan show habani ai ba ka ta ga ju ga jinga e kan pin sapriang ya ga jing kamen ba jing suk jong nang sius pa jongi setala ka perte shame ko ble jongi
Balakarku junom. Kalong ka burom. Barkajingaro junom. Amen. Kopa jungi. Bahabaning kalong ka bakui ka teng jame. Kanwan ka hima jame. Kalong ka mon jame. Hakindaw kung bahabaning. Toay yang imenda ka jimbam jungi. Kabahalagas ni. Patamap ingi kerengkang jungi. Kumbangirungi map ike beles niu yangi. Padwadilam yangi siya ka jimpan shoy. Rate of light ingi nagabas niu. Amen. Kublay ko Maria. Kabadap na ka jingaye. Utray dun bet pa lakarkuya panap tayo kinday. Palakarkuya usopo jampao jisu. Maria bakui kami jong oblay. Duay na kabinda jong iginompop. Minta bla kapor ka jingyab jongi. Amen. Kaburam. Hau pa bla ukun bada mensuim bakui. Kumba kalalang kapamining kong kumju minta bla para bos. Junom la junom. Amen. To nginia duway. To ay bagi sakramen jame ko trai ngikarpad. Kin pindab janay hangi yakat kaba don hapo jogi. Kanamba yaki kibangile niyam haki dakishin nginyo haka jinglong bashisha jogi. Tau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengkad batpim. Ringkad bat piro. Ngu yakakli jambi karpadi ka jingkarku na utrai. To utrai un karku kardo yapi badun suma suker yapim. To kakamat jongu kanteng shine happy badun penny happy yaga jingis ne jongum. To in pedi yapi badunai happy yaga jing suk jongum. Badka jingkorku jongu blay badan bor baro uppa badukon badu men suyam Bakhuid kan hiar happy berkan sa pi junom. Amen. Yalay suk pen bana ka kubar babang jongu trai daga jingim ka jompi. Yes, nyungu iyo blay. Simjumlah tukul bar ars pa sakusan. Ars pa sakusan. Kusim Niyay kublay apa. Kumbalalong hakababaningkong kumsumenta bat barabor chinom la chinom. Amen. Orunur buitam Jisu. Tois na yangi. Maria kene laki Kristan. Luay na kabanta jungi hakapatang pa batakon batam simba Bakhuid. Amen. Ene ro Jisu Christ. Chinom la chinom. Amen.